Ka jingkhublei ïa phi baroh na ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Ha ka kyrteng kaba ïeit bad kaba don bor eh ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei kaba tang khyndiat por, kaba ngi lah ban shem ïa kaba nga la seng ïa ka nongrim na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ki briew, ka don ka bor kaba na shalyndet, kaba kdew, kaba pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka khyndew. Kane ka bor kaba bun sien ha ka jingim ka jong ngi ngim sngewthuh ka wan naei bad kumno ka long. Te hynrei ki dei pat de ki bor kiba maïan, kiba pynïaid ïa ka rukom im ka jong ngi, ïa ka rukom long ka jong ngi, ïa ka rukom leh ka jong ngi, bad ïa ka rukom ïaid ka jong ngi katba ngi im ha kane ka khyndew. Ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24, kaba U Jisu u kren, u ïathuh, u hikai ïa ngi ha kane ka dkhot, ba ki don ar ki kynrad kiba synshar bad kiba ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Uwei u kynrad u lah ban long U Blei, bad kawei pat ka kynrad ka lah ban long ka spah. Kane ka dkhot ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad, naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat, lane un bat ïa uwei bad u lyndet ïa uwei. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Kane ka dkhot ka dei kaei kaei kaba lah lehse ban ktah ïa ka jingim ka jong ngi lada ngi pyrkhat ha kawei ka bynta. Namar ngi im ha kane ka ïa, ha kane ka juk, kaba ngi la ïa kiew ha ka ïoh ka kot, kaba ngi la ïa kiew shibun ha kaba ngi lum ïa ka spah, kaba ngi la ïa kiew shibun lada ngi kheiñ ha kiba bun bah ki bynta. Bad hateng hateng ngi la klet noh ruh ïa une uwei pat u kynrad uba synshar ïa ka jingim ka jong ngi. U Jisu haba u buh hangne ïa ki ar tylli ki bynta ba kata ka long, u don u shakri bad don u kynrad ha ka jingim ka jong u briew. Kum ki briew kiba im ha kane ka khyndew, ngi sngewthuh shai ba ngin ym lah ban lait na kine ki ar tylli ki kynrad. Te hynrei ka shong pat de ha ka jingim ka jong ngi ïa kano ka bynta kaba ngi dei ban jied. Namar ba U Blei u la buh ïa ngi hangne, U Jisu u la buh ha khmat jong ngi hangne, ka long ba ngi don ïa U Blei, ba ngi don ruh ïa ka spah. Ka shong ha nga bad ha ngi ba ngin jied ïa kano lane ïa uno na pdeng jong kine ar ba kin long u kynrad ha ka jingim ka jong ngi. Ba lada ngi jied ha ka jingim ka jong ngi ba U Blei u long u kynrad uban pynïaid ïa kane ka jingim katba ngi dang ïaid ïa ka ha kane ka khyndew, un dei ma u u nongïalam ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. La ka long ha ka ktien ka thylliej, ha ka kren ka khana, ha ki kam kiba ngi trei ha ki jaka kiba pher bapher, lane la ngi don ha kano kano ka bynta, un dei ma u u kynrad. Te hynrei lada ngi jied pat ïa ka spah ba kan long ka kynrad ka jong ngi, kan dei ruh ma ka kaban pynïaid ïa kane ka jingim ka jong ngi. La ha ka kren ka khana, ha ka ktien ka thylliej, ha ka kam kaba ngi trei, lane ha kano kano ka jaka kaba ngi don, kane ka spah kan long ka nongprat lynti ïa ka jingim ka jong ngi. Ba lada ngi jied ïa U Blei ba u dei ma u u kynrad ha ka jingim ka jong ngi, ngin sngewthuh shai hangne ïa ka jingthmu ka jong U Jisu ka long ba ka spah kan long ka atiar na ka bynta ka burom ka jong u. Ka spah kan long ka atiar na ka bynta ban dang pynkhraw shuh shuh ïa ka burom ka jong U Blei. Te hynrei lada ngi jied pat de ïa ka spah, ba kan long ka kynrad ka jong ngi. Ngi sngewthuh shai ïa kaei kaba u Jisu u mut hangne ka long ba ngin pynlong ïa U Blei kum u atiar ba ngin lum ïa ka spah ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kaba u Jisu u thrang pat de, lada ngin pule ïa kine ki dkhot kiba shadien bad shakhmat na kane ka dkhot kaba nga pynsngew hangne, u da kwah eh ïa ngi ki briew, katba ngi dang im ha kane ka khyndew, ba U Blei hi un long u kynrad ha ka jingim ka jong ngi, bad ka spah kan long ka atiar na ka bynta ban pynkhraw ïa ka burom ka jong u. Ngi da kwah, bad U Blei ruh u kwah eh ba un long ma u u nongsaiñdur ïa ka jingim ka jong ngi, la ka long ha kano kano ka bynta kaba ngi don, katba ngi dang ïaid ïa kane ka jingïaid pilgrim ha kane ka khyndew. To jied ma phi, la ngin jied ka long ïa U Blei kum u kynrad ne ïa ka spah kum u kynrad ha ka jingim ka jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa duwai. A Trai, me la kren ïa ngi na ine i bynta iba khyndiat eh na ka ktien ka jong me. Te hynrei ka long ka khubor kaba khraw pat de, ba mano u ban long u kynrad ïa ka jingim ka jong ngi. La U Blei un long u kynrad ïa ka jingim ka jong ngi, bad ka spah kan long ka atiar na ka bynta ban pynkhraw ïa ka burom ka jong u. Ne ngin jied ïa ka spah ba kan long ka kynrad ka jong ngi, bad U Blei un long pat u atiar bad ka lad ka kamai pisa, ka kamai spah ha kane ka jingim. A Trai, ngi sngewthuh ba ka jingangnud ka jong me ka long ba ki jingthaw ki briew kiba don ha kane ka khyndew hi baroh kawei kin jied ïa me un ban long u kynrad ha ka jingim, bad ka spah kan long ka atiar na ka bynta ban pynkhraw ïa ka burom ka jong ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin long kumta. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai. Amen.